Balei shna lad? Kumno phi lap? Dei phi ruh. Nga biang phi. Oh, nga ruh nga biang. Te lano mih to ka nongbylla kata part 3 ba da? Ta kein, la jan hi. La jan. Kato ka film kñi ruh nga sngew ka la jan mih dei, phi acting to. Hooid, la jan mih. Katno tarik kan mih to? Kin pynmih ha u September 18 tarik. 18 tarik. Hooid. Oh. Te ka jingrwai ba da? Ka jingrwai ruh la jan mih kein. La jan mih. Hooid. Oh, 14 tarik dei. Oh, 14 tarik, oh, shuwa ka Independence. Hooid. Shuwa ka Independence kin pyllait. Te kata ka nongbylla kata, ha katno tarik, trai pat tarik ne kumno pyllait kata ka part 3 pat da? Em, pat tip re, tang ba la jan hi. Oh, ho, la bun ba kylli nga lano mih ta ka part 3, lano mih ta ka part 3. Ïa nga ruh kumta, la bun ba kylli. Tang ba kan sa mih pat da. Hooid, kan sa mih. Kan sa mih ta. Bas ngam shu batai ba ngai, ba. Sngewthuh bha te. Te paidbah ba kiba ju ïeit ba ju sngewtynnat ïa ki jingrwai ki film Khasi ba ïa ki jingrwai na ka film kñi ngin sa ïoh ban pyllait paidbah noh ha kane ka 14 tarik jong u bnai August kaba dei ha shisngi ha shuwa jong ka Independence ha ka channel jong ka Shuwa Simli Production YouTube channel ka por 5 baje. Ïa kane ka film ba la pynkhreh ban pynmih ha ka 18 tarik u September 2026. Te ba la kren da ka Hello Meghalaya, ba la direct da i Gigi Garot, ba dei trai i Bah Section Syiemlieh. Ïa kane ka film kñi la shim bynta da i Wanrida Pyngrope, Phira Dohtdong, Golden Star Sushang, Shnalat Dkhar, Robert Nongkynrih, ba nga Ïalam Sulen bad i Bah Korshisha Pathaw. Jingïeit. Oh, bad jingïeit, jingïeit, ha, klet. Bad jingïeit wai, Timung dei. Timung. Ha, ha. Kane ka music video la rwai? Ïa kane ka music video la rwai da u Ram Sushang, i Bia, i Biang, oh, Tia Kurbah, i Biang Lyngdoh. Te da la mih kine ki jingrwai ki ai ïa kine ki paidbah ne kumno na? Hooid, ki ai kein. Oh, kin ai. Hooid. Ki ai ïa kito kiba comment nyngkong kin ai 1000 tyngka, bad ïa kito kiba comment ba ar kin ai 500 tyngka. Te ïa kito kiba shad reel pat kumno, phi don jingtip? Ba ïa kito, oh, hap ai beit ïa kito kin ai 1000 tyngka ïa kiba bun views duh, bad 500 tyngka ïa kiba wan ba ar ïa ki jingbun views. Te kito ki khusnam pat de kiba jop, sam hei pat? Kin sam hapoh Bijou Cinema ha ka 18 tarik u September. Ha ka sngi ba pyni ïa ka film. Film. Hooid. Ïalam nalor kita ki prize kiba shad bad kiba comment, phi dang don ban ai sngewbha sha ki paidbah? Oh, ho, dang don kan. Pynta ba na ka jingmih jong na kane ka jingrwai jong ka film kñi ngin sa leit ban ai jingïarap sha ka jaka ri concert kaba don hapoh shnong Tuber dei. Tuber Kmai Shnong. Tuber Kmai Shnong, East Jaintia Hills, bad ym dei tang kata ruh, bad ïa ki nongbylla saitjaiñ kiba don ha sha Mawlai Mawroh dei. Hooid. Ha. Te kumta paidbah ngi kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban ai jingkyrshan ïa kane ka jingrwai jong film kñi khnang ba ngin ïoh ban ai jingïarap sha kata ka jaka ri concert bad kita ki nongbylla kiba don hapoh Mawlai Mawroh. Te paidbah ba ïeit, kumba phi la ju kyrshan na ka por sha ka por ïa ki film Khasi jong ngi. Te nga ngeit skhem ba ha kane ka por ruh phin ai ka jingkyrshan ban subscribe, ban like, ban share, khnang ba ngi ngin ïoh mynsiem shuh shuh nangne shakhmat. Te kata hi da la mih ka film ruh hapoh Bijou, sngewbha ban wan leit peit, ban ai kata ka jingkyrshan jong phi ïa ngi khnang ba ngin ïoh mynsiem. Te kumta, ngi pan jingkyrshan ïa phi paidbah kiba ju sngewtynnat ïa ki film Khasi, ba ha kane ka por phin ai jingkyrshan ïa ka jingrwai, ïa ka film kaba ngin sa pynmih noh ha ka 18 tarik u September ha Bijou, nangta ha Ishem tu? Ha Jowai ruh. Jowai ruh dei. Bad ha Anjali. Anjali ruh ho. Lai jaka shisien pyni. Te ta ka daw nga kwah beit ba phin ïa wan ban ai jingkyrshan ïa kane ka film. Namar ba kane ka film kaba don jingmut mo. Ka film ba don jingmut, ba ïa ka story ruh la base beit ha ka culture jong ngi dei. Te kum ki Khasi nga sngew ba ngi dei ban sngewthuh bha ïa kane ka film. Namar ka film ka dei bad ki dustur jong ngi. Kumta dei, ka dei tang kumta hi ong ka film. Hooid. Oh, ka trailer, trailer kumno? Phi i kumno trailer? Trailer te. Ha, te kumba phi i ka trailer kumto hi ka film ruh ka best. Te sa wan ai jingkyrshan. Tang kumta hi, khublei shibun.